start with you. Nawan banmu batanani, you try to play jangan. I can look at come on Johnny. I try. Hello, Jong. Come on, Jong, me, come on, Jong, I can long. Me, bon, to I can long. Ta kasngi ngawan ban ap kasur bakod yang ang negin rukul kat yalap yaka kubor baba try talk renak mi ngadan hang ni gloi ban le kamon chong me ha kakatang pa barukon ban mansem bakod amen ka jing e jong trai jong yu Jesus Christ bat ka jing e jong oblay lambat ka jing slok jong omen sem bakod kinan rengkat bat pi baro bat pi ro ko hanmen ko para da ka jing sngungu ngiyeng hakmat kan kaduan ka jong oblay iwan ban sibenta ya ka jing la niam ka bakod kajing laniam ke bakrau kabadai ke pedeng jong kajing im jungi kabadai kajing kot jong kajing im kristan kajungi tekum tato ken ngi penlai jingmut da kajing rublai habaro kane kajing laniam jungi ni IT la de hautrai bautrai unang simti yangi ya kajing kajing jinjar kajing pang kajing sitam utrain simti ya kejing kuat kejing terang ya kejing angnut jongi baro kerpang ya kikam kibangi dai benle menta kesngi badah keju kopor kohan men kopara ngiwan banbu ngiwan banra ya kipop kisang ya kilat kilat kitam kidona jongi baro hakmat utrai ai botrai ubadap da kejing isne yangi unmabon saja kipop jongi nang bamangi iway pa iway ngilong siya kita kibreu kibabidor ban pediang yu ha kayu karis tekum tato kain dakaway kaso jong kajinget dakaway kaso jong kajing sanya ngin pai kmat sotrai lengba kajing duwai jing penbiang ban kajing penmap na kebenta kipop jongi ngapla how blay badan bor baro badepi kohan men kopara bang lalai pop subun da kejeng perkat da kikten da kikam da kejeng leklet da kejeng le palat jonga da kejeng le palat jonga da kejeng le palat bakrau jonga namar kata ngakerpat ya kamaria bakoj kabayai sa kate soti ya ke angel bat kerukoj badapi kohan men kopara banduai na kebenta jonga ha utrai ublay jongi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bigi pop jongi unyalam yangi sha kajing em bom cukut amen isne yangi try can rat go blay isne yangi Ko Kristo Ram Ko nong pen em chang yi pen em yang yi Rai kan rat ko blay is ne yang yi Try kan rat ko blay is ne yang yi Kristo mab, ko Kristo rab, ko nong pen em changi pen em yangi. Tong ini aduai,
Hakanai kamas kebukhut ngiduai nak kebenta isanik chaudhary iban satho ya ka exam jung i ka exam UPSC jung i ai botrai unkurku kurdoy i bain la ban lebha hakanai ka exam ngiduai ru nak kebenta ka jing erniu ber ka jing koi ka jing khia jong i wanlam shai kharmuti ngiduai ru nak kebenta jong i Alvin me pernai renta tiang barake ya kasngi kha jung i ai boblei nang kurku kurdoi i lagi jing koi ke jing khia ha kamat berkum juru ha ke jing i mensim to ai ngi kerpat koblei badan bor baro ba mangi ki barake ya kisngi krau paskha ngin la da ke jing rap jung me ban imsngi haki ha kayat kayeng bat kajing em jungi daw try jung yu Jesus Christ kun jung me uba imbat basan sharing kat bat me ha kajing long ka way jung omen sim bakut ublay junam la junam amen Kajing pula na ki kam jong ki apostol. Habang ilapoi harum, yau Paulus lasya ban syang marway, ringkat berusipai ubala abiu. Hadin lai sengi ula khot lang ya kirang baju, kibadon hang ta. Bat inda kila kenduk lang, ula ong haki. Ko para, wala ngam syam la ai persya ya kibriu jompi, na ya ki dustur jong ki kepatan men jongi. Penban la ai tino yang na Jerusalem, kum ukoidi hakikti jong ki Roman. Haba kila tokit yang kila kuak ban pelat no yang namar om don daw kebang dawa ban yap henrei haba kiju kila ujor ngam ban se ban kerpat ci ukaisar wat langam don ban mudui persya yaki jaj ban riu lajong na kane kadaw ngala kerpat ban yak kenduk bat pi bat ban yak keren bat pi namar kadai na kebenta ka jengkermen upat Israel balate yang ada une uken jeri. Bat ula syong arsnem kenti ha kata kajaka kaba ula shimwai. Bat ula pedang sengubha kadya kibawan bani kendu yu. Ula yalap ya kahima ublay bat ula hikai sepang utrai Yesus Kristus. Ha kaba pau bat klem penwit. Kaktin jong utrai. News Pak Katsan Ngan yai kerku yu try Man lagapor Ngan yai yaro beta Bandaramor Piba tenjar kumar Siau shwan yu try
hikaya piha ka jing shabaro. Hallelujah. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kum u Yohanes. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor u Petrus ulapai badula yoi bau tau sunran ya uba u Jisu u ej u bot yaki. Uta ubasania hakasadem jong u ha kajing kawai med bad ulaong. Kotrai mano uta uban set kelai yame. Habau Petrus ula yoi ya u ulaong hau Jisu. Kotrai une pat kumno. U Jisu ula jubab ya u. Lada ngakwa baun im. Hado bangan dawan sale ya pi. Pi tobot yanga. Kata gajing ong. Kalapriang keleng hapdeng kipara. Bauneu senran un om yap. Penban u Jisu syam laong baun om yap. Henry lada ngakwa baun im. Hado bangan dawan sale ya pi. Uneu de utau senran uba Isaki yakine ki e bad ubalatho yakine ki e bad ngitep bakasaki jung u kalong kabashisha te dangdon bon ba ki wei pat ki e ba u Jisu ulale lada de bantho ya kawai pakawai naki ngatarai ba kaperthei hi kamla bangiam ya kita kikot kiba ento ka gospel jong utrai ke jingero yame ko Chris ko hanmen ko para ka gospel ka ba ngipule menta ka step kadai naga gospel jong Yohanes kalonong ka arpaway kalain arpo hadu arpusan hakane ka gospel ngiyos ngeu u Petrus haba u yoi ya usenran uba u Jisu ik kam kerpang u keli hau Jisu kotrai une pat kumno ngiyoi ba Petrus haba u yoi ya ka jinglong ya ka jing em jong u Yohanes u pej ya ka jing im jong u bad u perkhat na ka benta ka jing im jong u Yohanes bad ngiyos ngeu pad u Jisu ong hau Petrus ladang akwa baun im hadu bangandawan sale yepi kane ka jing ong jong u Petrus kayetu yang pada pi bad ka kedeu yang pada pi bamangiru ngilong kumu Petrus ngipej ya ka jing im jong kiwei ngipej ya ka jing long jong kiwei ngipej ya ka yat ka yeng jong kiwei habang i ya ka jing im jong kiwei ngiyo i ya ka jing duna jong ki ngiyo i ya ka jing telot ka jong ki bat ngi kuslai na ka benta jong ki yo la se ngiyong bangi kwa ya ki bakin kala ngi kwa ya ki bangin bakin le bha Henry Jisu kumbau ong hau Petrus sale yepi kan mau ngiru ngidai bandon kata kajing ong kumbau Jisu ong hau Petrus ngangam dai ban pej ya kajing im jong kiwei ngangam dai ban nyeu ya kajing telot jong kiwei ngangam dai ban theu ya kajing duna jong kiwei Henry kai ka kamram ka junga ka kamram ka junga ka jong pi dai ban pej yau Jisu om dai ban pej ya kajing im jong kiwei habang ngidai ban pej ya kajing im jong Jisu ngidai ban kit ne ban ba ya la ka jong ka lengkor ka junga ka jong pi ngim dai ban bandon kata ka jing snudiau nak banta jong ki wei hoj ngidai bandon kata ka mansim ban ya rab ya ki Henry nengkong ne shabe ngidai ban perkhat ya la ka jong ka jing im bang ngidai ban kit ban ba hok ya la ka jong ka ding phna ladang ngim la ban kit ban ba hok ya la ka jong ka ding phna ladang ngim la ban le bha ya la ka jong ka jing im kam don ka jing man toy ya nga ba dai phi bangin pej ya ka jing im jong ki wei kam don ka jing
mentoi nak banta junga jung pi bangin le kit le ba yak jung yak lengkor jung ki wei lani yak jung ka jung khia jung ki wei pat ki breu kanai kadai ka jung khot jung jisu hakan ka step nak banta junga ba jung pi ka bar pat habang ngipusan yak kanai ka ju hi ka phang ngide ban snu tho mamangi habangi em yala ka jung ka jung em bat habangi pe yak ka jung em jung ki wei ngi don kata ka jing ya nu jor ka jing im junga bat ka jing im jong ki wei ngi pe ya ka jing im jong ki wei haba ki wei ki le bha ka dei ban wan ra hanga ba de phi ya kata ka man sim ngaru ngadai ban le bha haba ngi pe ya ka jing tulot jong ki wei haba ngi i ba ki wei ki duna ka jing im jong ki yo le se ha ka yo ka kot yo le se ha ka met ka jong ki yo le se ha ka koi ka khia jong ki bat kum churu ha ka jing im man sem jong ki ha ka jing im jong ki ha ka im lang ka salang ni yo i balada ki don ka jing tuna ngi dai ban ong halade ngangan pen be ya lang ka jong ka jing im ha bang i anu jor ka jing im jong ki wei ka dai ban wan ra ka jing man toy ya ka jing im ka jing i ka jing anu jor ka jing i ban ka jing im jong ki wei kam dai ban pendu ino yang i bangin le bha han rei ka dai ban pen ram susu ya ka kam ka ba ka bangi le kadai banang pan seluruh ini, kadai banang pan kelanya ini, ban kit ban ba ya kading pena jong kajeng im kajeng i. Teng gidan kajeng kuslai habangi pe yala kajong kajeng im. Ngamla ban kit ban ba yala kajong kading pena. Ngamla ban le ba kajeng im junga. Habang niyo i lane habang yunu jor bat kajeng im bat kajeng long kajong ki wei. Hanrei hakum katok kelimat ko hanmen ko para ngidei ban kan mau kumba u Paulus bukhoj ulaong hagijing tho bukhoj kijung u kajing e junga kalabiang na kabanta jongpi kajing e junga kalapura na kabanta jongpi kan mau kajing e gajung blai kala don bat nga bat pi hanrei ngi ngim sem la snuthu ngim sem la pedankam ya kata kabor jong kajing e jong blai kabaw la ai hangi den matak daw hakane kasngi ujisu kwa yangi ban ong ban hikai yangi pej yala ka jong ka jing im ban bet yala ka jong ka jing im kit bahaya yala ka jong ka kamram ka bapidei ban kit ngim dei ban du jing kermen ngim dei ban snutlot habang yi kiwei kiduna lane ngim dei ban dan ka jing bisni rokum ju habang yi kiwei kilebha haka jing im jong ki hanrei pej yo jisu kai bat im ya ka jing im jong pi ka bau jisu la ai kit ya kata kading phana ka bau jisu ula ban chat happy kata kadai ka jing khot jong ka gospel na ka banta junga ba jong pi ha ka ne kasngi tekum ta to ken ko hanmen ko para menta jajar khabrip lagi jong ki khmat ha ka danut jong pi ba marwei da ka jing de ka jing senia it la de hautrai pan ka bor no trai bau trai unang pan khlan ya kata ka bor met ya ka bor jong men sem ya ka bor jong ka jing mor ka jing perkhat bangin pe dengong yau jisu ngin kit ngin ba ya la ka jong kalengkor ka bangi dei ban kit ban ba an yro yau jisu Christ amen ngin yang ngin phalai la ka jong ka jingej ngangej hau blai pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau badau jisu Christ kon ba marwei jungu utrai jungi yau balapon no men sembakoj yau balakana kamaria teisati bala shalabe no popintius pilatus la sanar pnai u la yab bala tab u la yar shik bayab hakas ngi ka balai la mi pat ne ki bayab ula kiu shabneng u shong shikaman u blai ku pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar yakibe imat ki bayab ngangai hau men sembakoj hakabalang Catholic bakoj haga jing selok kerukoj haga jing map yakipop haga jing mi pat kado but haga jing em bom chukut amen Simkan nembar lais pak prapuai. Petkani kajing terwa penyanyi kutrai kat kebangi dan kenrat ngis ngau habanai
Long berkurum lagi pakai berada nama kajing Jong me try jing nya jong me jing im jong me try jing im jong me jing nya jong me try jing nya jong me jing im jong me try jing em jangi Keduai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ma pediang hona kemadu blei pa badan bor baro na kebenta ke jing yara bad borom ke kerteng ke jing u ka jing mentoy yangi bad ke pelang bu khoi jing u baro ka wei Toai bau mensimbau khoi bawan hajan kotrai ngi kerpat un pan kre ya ke danod jungi na ke benta ke sakramen balong blei na mar ma uhi ken udai ka jing map ya ki po baro dau kres utrai jungi amen utrai udon rengkat bat pi to kentiu ya laki danod Tongin ang utrai ublay jungi. Dasisha kalong kabasong hog bat kabadey kadeti jungi bat kajing panem yangi. Haman lakapor bat kachaka ban aingu yeme. Kokan rat kokpa bukut kublay badan bor bat bom jukut. Leng bau trai jungi u Jesu Christ. Ubala pau shena habarok kisenran jungu. Hadin kajing bipar jungu. Ulakantiu yu shabneng hakmat jongki. Ba un penlong yengi kinong yo banta ha ke jing long blay jing u namar kata haba ladap miar da ke jing men paska ka prathai baro ka wei ka risa da ke jing ro yeme ki bor beneng ro bat ki kan ho nangel ki ruai lang ye ke jing ruai jong ka burom jong me bat ki ya pen bena klem sange uba ku try Bakudu blai kipan Beneng bat percay kidap Dakaburam jong me Ruayo sana shajrong Ruayo sana klem kut Ruayo sana yublay Junam Yaro Yuta Bawan Haka Kerteng Utrai Beneng Bat Pertay Kidap Dakaburam Jong Me Rayo Sana Shajrong Ruayo sana klem kut Ruayo sana yublay junam Dasisha malong bukut kot rai katamay jong ka jingkud baro Namar katang ikir pad yame to pen khoj pen kentang ya kene ke jing terwa jungi dag bapa yamen sim jungi kum kam jar halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino ya u badala kamon snobha
ula pediang ya ke jing sha shutam ula shim yukpu bad ke baingu yame ula kediai u badalai hala kesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na kabanta jong pi ha ka ju kor kam anda la ya bam mula shim ya ko khuri bad ka bai ngu biang ya me ul ai hala kesenran u ong to shim batodi na kane phi baro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bad bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong phi bad na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yang a kajing maya jong kajing e Kata sin bagi bang yudi upu bangi dia kane kakuri ngi pen bna kajing yap jong me ko try kadadu menwan namar kata ngi bapan mentaya kajing yap bat kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yok pu jong kajing em bat yok khuri jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar malanyeu yengi ba bet ban yang khmat jong me bat ban sakri yame dak bas ngoret ngi karpat yame bangi ki ba yo ban ta kamet bat kasna mokres ngi long ki bala panyatali ka wei daw man sem ba khoj to kan mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatla ka prathei ba to penjana ya ka ha ka jing e ringkat bat ulio ukpa ba khoj jungi will bird to bishop jungi ka kan hun ki bishop bat ba ro ki leng do to kan maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya da ka bakrman ya ke jingmi pat bat ya ba ro ki balaklat no ke jing isne jong me to pdiang ye ki sha ke jing shai ka khmat jong me to isne yeng i ba ro ngi karpat ya me baringkat bat ka maria thei sati ba khoj ka kmi jong ublai ujisa ba khoj ko rem jong ka ki apostol ba khoj Francis de Sales ba khoj bat ba ro ki ro khoj ki bala pen sing bahaya me pateng la pateng ngilong ki ba bet ban yo ban talem ha ga jing em bom jukut bat bagani ro bat pandan borom ye me daw kun jung me u Jesu Christ da ulam badu bad ha u kan long me ble pa badan bor ha ga jing long ko we jung men sem ba khoj barok borom ga jing ro chunom la chunom amen kumbal hukum yang i daw nong panim bat kumbal hikai ngri kitin blai ngi no banong kok pa jungi uba habdeng kalong ka bakhoj karteng jungme kanwan ka hima jungme kalong kamon jungme ha ka khandeu kumba habdeng ka yangi menta ka jingbam jungi ka ba hala ka sngi batama yangi karangkang jungi kumba ngirogi ma be ka bless ne yangi badwat yalam yangi sha ka jingpan shoy Henry penla jengi na kabas new. To penla jengi ngi karpat ko try na ke jings new baro. Ha ke jings bun jung me to ai jings suk jingsan ha ke sngi jungi. Knang ba da ke jing rap ke jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing yada na ke jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ke jing kerman ba khoj bad ke jing wan pa jung nong penem jungi u Jesu Christ
Namar ka chung me ka long ka hima ka chung me ka bor bat ka buram junom la junom. Ko trai Jesus Christ me belong ha ki apostol chung me ka jing suk ngai ya pi ka jing suk junga ngai ya pi. Wat pe ya ki pop jongi Henry ya ka jinge jong ka balang jong me. Bat ha ka jing sabun jong me to aya ka ya ka jing suk bat ka jing ya tali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubem basan shar junam la junam amen ka jing suk trai ka dan barabor rain kat bat pi Ringkat at pi. ong ni trai ka da ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi Bakina lang bro chang ublay kapatay toy chin sok yang hakmi kun lang bro jong ublay hakmi bakit no yakipop jong kapatay suk yang ikiblasakhat Syakane ka jing kawai jong ukun lang brod. Ko kan rad ngam song hok baman rung apo ka ying ka junga. Han reish ong tang kitin kaman sem junga kan sakya hi. Kamat batas nama Kris kan ribat kan ilam ini sa ka jing imbam jukut. Amen.
ya pingai kumbangai ya pi Dagani neken kada kinsate papilong kinong bodba ichongan. Trongin yaduai. Hagajung isne jung me kotrai to shashkor ye gajung karpat jungi. Knang ba kumbala yalam no yangi. Na ki e ki barim sha ki sakramen bathamai. Kumta endang li no ya ki e ki barim en thau thamai yangi hagajung khoj kadanut. Dau kris utrai jungi. Utrai udon rengkat bat pi. Ringkat bat pi Ublay badan bor baron kurkuya pi ukpa badokon bad man sem bakot amen kilisuk chakriya trai da ka jingi jong pi mar kaliang ngis ngu ya ublay Ngitsim ka nambar kanday pinriw Haga step sining kong katayaw Kamari siya jingtep karikiw Ya ukpaban kelon Kaburam hauk pa berukun meramus simbakun Yang Roh Yesus Kristus